Ni commercial power kam don kipai ba ki wen ki wan the boat e ga boat bo borom so na mani o khalai sit mud we use muscle power na pila ki muscle power lay for a small example give you pick and by so yeng yo tu rong ba sang bodim dengan arwan ha tu lagi lepas dia be ki use muscle power sebab ki job khaneu sit ha dengan orang ki use muscle power no we respect the mandate. Why we should blame each other? We have to respect the mandate to people. Hakasihil ki job khaneu sini kelama mo use muscle power. Ringin job khalai ko mo use muscle power, that's wrong. And kum gunuk sale menin bro sime to excitement dengan alu kelama afi aso don bag baga jing tray bahaj district admission like thau bukli kelama sa ni kon kiti. Pau ye ke songsi ye ke to ke jingja kamdei ke bau pha mau ko munongilam tenrei ka don ka jing pitar ka jing palba ha baki tip lesi baki ta ki ba jedon nasenda batki ki be trailang batki ki lakala long panban ki nong set kala kami na ka jingdom te henrei kamdei kumba ki persang ban keno khantam na kaliang jong ka seng NPP bangi penun kambor ka jing penun kambor ka dina kaliang ka jongki ka tu ka jingja po narwan ka di ka jing pitar jong palba habu tip bau ta baki syania we ya lang silinter udei panban unong set kala ya ka bang nget u tu nong elam jing inong tu lopen ula pan pau ke jing smosi baka ja kum ka parti ka penrem ye bakum kitu ki jing le ngimpen slur lari di ki pai ba jing iru bakin le kum tu bakin chim ye kata ka an haladi bakin le ban kong mau dan ban penjat ki ngisem baka tu ka de ka jingmi na ka jing dom ye kata ka jing sa set kala kata ka de ka khubor ka bangi yo jing tip kum ki nong elam jo parti tenre ka bedei bat ki jing le bor jong kini ki parti ki badon haka bor sinchar ngidon ru ki jing pensesya ki babon ki baka parti hi kan sesim ya kesenjam ka be